Kumuwi ni kinong song jong ka jela Meghalaya ngamla klem da penpau ya ka wei ke jing sngo ka ba nakaliang jonga nga kwa ban kren ni ha ka bei dei bat kene ka National People's Party ke NPP ba ka klem submit le ne ka klem ai ya kata ka statement ka bei dei bat ke jing pulut pensep ha ka bei dei bat ke jing pulut pensep ka jong kene ka party ha ki election ke baladep ka ba kene ka party kala shimbenta lene kala penya khuni ki candidate ke jongka hangni nga syukwa benya thu na do ka election jong u snam arajar khatra ka badai ka jingjiet iginong mi khmat ki bathmai cha ka dorbar thau an jong ka jela Meghalaya nangta ka jingjiet iginong mi khmat bathmai cha ka dorbar thau an jong ka jela Nagaland nangta jong ka Mizoram nangta jong ka Arunachal Pradesh nangta ru haus nem arajar khat khandai ha ka ba ka National People's Party kala penyang ki candidate ki badai ban yakhun ki election hapo ka jela Jharkhand nang taus ne marjar arpho syaka dorbar thau an chung ka jela Bihar nang taus ne marjar arpho we ka jinge shimbenta ha ka election ha ka dorbar thau an chung ka jela Assam Tamil Nadu nang ta bat West Bengal badru ka jinge shimbenta jong ka sarkar jong ka seng NPP lani ka National People's Party ha ko bayde halor ka jingjit ya kinong mi khmat ki bathmai syaka dorbar thau an jong ka parliament ka bade ka lok sabha ki hangni ngai I ba kane ka National People's Party la shipotli ki election ki baladep ru ka claim file lani ka claim submit I kita ki expenditure details lani kita ka jingpulut pensep ha ka bade bat ka jinglut jingsep jingpulut ka jong ka ha kini ki election ki ba shipotli kumbangi layo ya kini ka record te kumbangi tip borok haj baka sarkar baka election commission jong kari India ka ju ai kini ki guidelines na nini ki jingtip siya ki party ba habala dep ki election hapo nyaw po sansgi kila day ban submit la day ban ay kita ka statement ka bayaday bat ka jingpulut ki jing pensep ka jong ki ya ki jinglut jingsep ka por election henday kini ka National People's Party ka klemle ya kata na do usna marajar khatra hadu kini ki election ke bangala batay pi mta hadu usna marajar arhuwe te ka bamut ba halor kini ko nong rim da ka jingbam file le ni ka jingbam ai ya kata ka statement ka jinglut jingsep jong kini ka party NPP ngala tho syapo ka office jong u chief election commissioner u badai u Rajiv Kumar u badai u chief electoral officer jong kari India ba un le ai halor kani te ha ka khat khandai tarik jong benai Disember le ni u benai no pra jong usnem arajar afuar ka bomut minchem snem ngana tho igni gisithi sya ka election commission jo kari India baka de ban le ai ya ka seng NPP halor ka nong rim baka claim submit igata ki details ki ba dei halor ka jingpulut pensep jongka ha kini ki election ke baladep kumta ka ipade ka bapenlengo inga kalong ba hadin RTO tamru bangala tho gini ka complain hedi nakaliang jong ka election commission jong kari India ka claim pat le ha ka bayde begini ka benta ke sungulengo sibun ha ka bayde begini ka benta namar ba habang itho sya ka election commission jong kari India umdei bagi suai tang kisithi jong ka jing complain le ni ka jing ujor henry la ai lot yaki la su lang hangni yaki details nadu kata ka order jong ka election commission jong kari India ti Henry hak kabalenggo pada kalong nadu ka khat khandai tarik jung banai no pra kung bangalai thu ipi jung snam arjar arpuar hadu menta klem yo ya kata ka jubab ha ka bay day bat kani te ka election commission jung kari India kala pentip senga ba ka obakan sale ai halor kani Henry kabalenggo ba lakat tas ngiru klem don ai ka jing pensai na kalyang ka jung ka kumta ka jing kentu ka jungi ya ka kajing kentu kajonga kum nu uwe nu nong song sunong jong ka jela Meghalaya jong kari India hi ba haba ka de ka an ka trikam om dei ban trikam sya silyang tang ya ka wei le ni arteli ki political party kumba kala don ka ni kajing tho ang ni ka ong ba la kumnu hapo nyau phusan sngi hadu khandai phusngi kajing penkut ya kinu ki election ka bedai banjet ginong mikmat ka dorbar thau an jong ki jela lani jong ka lok sabha ka bedai ka parliament dei ban submit igita ki jinglut jingsep andrei hadu menta la palat ki snem nadu arajar khat phara perkhat maphi hadu menta la san snem hande klem le ai te kalong ka jing kentu ke jongi ya ka election commission jong kari India bahkan le ai halor kani khnang ba ki paj ba kindon ya kata ka jing
kajing syanya ha ke election commission jong ker India nomor ba kale aka ke ba kat kum kita ki an ki kendon ki ba kalabu henry lada kamle kum ni ka bomut ba ka ya sya siliang bat omla ban pediang ye kata kum ta kani kajing mut ka jongi menta kalong ba pun syai pat ba alor kani konong rim ba ni dawaru kumwe ning dong tremon sungba jong ka jela Meghalaya nga dawaru ba ka election commission jong kari India kam dei ban pek siliang lani ban le bom sunyu lani ban le kulut lani ban le menti halor kani ka benta ka benta kumta ngan bus kumbang ala batai menta ba ke election commission jong kari India ka de bin simkhia halor kani khnang ba kan yo exing syanya na kipat ba jong kari India di tang kini nga kerpat ke election commission jong kari India bakan le do kham kloi halor kani na marba menta stang si benai leni ar benai duna bai kini ke election jong ke election commission ya kini ke election cha ke banjit ke dor ya banjit kinong mi khmat bat mai cha ke dor bar thawan jong ke jela Meghalaya bakan le halor kini ke benta de kentu juri ke election commission jong ke sarkar India batru jong ka jela Meghalaya batru jong ka ri India hi brok wei bakan simkhia halor kani kumba ke ju simkhia ye ki jing ujor jong ki nong ujor ha keleng jong kari India kumta dakani nga kentu ya ka election commission bakan le halor kani kublai sibut